Ka jingïalehkai final jong ka UEFA Champion League ka la poi sha kaba kut, ha kaba ka PSG ka la pynkut noh ïa ka jingthrang ka Inter Milan ban jop ïa kane ka lympung ha ka sien kaba saw. Ha kane ka jingïalehkai ngi ïohi ba ka PSG ka la ïalehkai bha, ha kaba ki rangïalehkai ka Inter Milan kim shym la ïoh lad ne kabu ban thep kol. Mar ïa sdang ka jingïalehkai, ka PSG ka la ïoh thep ïa ka kol nyngkong lyngba u Hakimi tang ha ka minit kaba 12, bad tang hapoh 8 minit pat ka la ïoh biang ban pynkhih jar lyngba u rangïalehkai ba dang 16 snem ka rta, u Désiré Doué, ha ka minit kaba 20. Ha kane ka first half ka jingïalehkai ngi ïohi ba ka Inter Milan kam shym la ïoh wat tang kawei ka kabu, ka PSG pat haduh san tylli ki kabu ka la ïoh. Ha ka kylla miet pat ka PSG ka la nang ïoh bor shuh shuh hadien ba ka la ïoh thep lypa ar kol. Ka PSG ka la ïoh biang ban pynkhih jar lyngba u Désiré Doué sa ha ka minit kaba 63. Sa shi kol ka la ïoh biang ban thep ha ka minit kaba 73 lyngba u rangïalehkai shakhmat ka Georgia, u Kvaratskhelia. Bad hashwa ban kut noh ka jingïalehkai, sa shi kol ka PSG ka la ïoh ban pynkhih jar lyngba u rangïalehkai shongben, u Mayulu, ha ka minit kaba 86. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong eh ïa ka PSG ban jop ïa ka Champion League. U Désiré Doué u dei u rangïalehkai ba dang khynnah tam ban thep kol bad ban ai jingïarap ha kane ka Champion League final, uba dang don tang 19 snem 362 sngi ka rta. U Kvaratskhelia pat u dei u player ba nyngkong eh na ka ri Georgia ban ïoh thep kol ha ka final jong ka Champion League. PSG ka la kylla long ruh ka kynhun kaba nyngkong eh napoh ri France ban jop treble lane lai tylli ki nam lahduh ha ka sien kaba nyngkong eh, kata ka Ligue 1, French Cup bad ka Champion League. Kane ka dei ruh ka khana kaban sah jingkynmaw ha ka history jong ka Champion League final, namar ka PSG ka la lah ban pynlem kput ïa ka Inter Milan da 5 la not kol.